Tentang kasi iwan hani po DC office na kaliang jongi jongga state building jongga sengknam. Hadin ba ngilai katu kat ni flex kibala circulate ye gani ga social jongi. Hakata ka flex la tho kantin tumhara naam kya hai. Mo kaba kibabun ki pajba nam sumsong jongi ki kibam sutu hindi khamtam. Te kadon kibar sutu hindi ru te hamdai kani ga jing tho kabangi hakani ga flex kalong ba kat kum gajing so jungi bat kasor jong pai ba ka keren ba ngim so tunat tumhara nam ka kya he ta kamut ngada ladangan kala khasi ka bumut bai kai ka kerteng jong me mdei chu jong phiru kai ka kerteng jong pha mdei chu jong phiru te ka long root ladangin super khat ya gani yang ladangin super ya gani jing tho te na kalian jungi ngila wat ngila budin na du masam tio ngila budin ya gani ka flex ba ngila I ba haman ki jaka ngila wa tingin le ye kendu ngi persang ban wat jingtip nang ni nang tai tinggal ai kundu katukan ni ki police station ru banyak kali ba lada filong aware ne am ya kani flex tena kalian tu ki ong kani ka ngimlong related e bangi namar kani kumkini kinja advertisement temut ngimlong kum ngom tan ngimlong related e te kan bha ba pin ni policy office ya kani ka flex ka ba la circulate kani ha port state jongi ka don ka wei ka agency ka bana port Delhi ka bajula ya kani ka publicity ya kum kini ya ki flex ngam ong kum kini ya kinu ki flex su ki bajule ya kini ka publicity harni ha posted jungi tin nakaliang jungi kat kum gajing tho ka bala tho sayang tu tumhara nam kya hai nakaliang jungi ngim su tenat ya kini gajing tho bat ba gajing wan mi jungi hangni ha po DC bani kundu DC lada ilong of aware nam I DC ru nakaliang jungi DC la keren sai mentan iong bangi ya kini ngim don jingtip tinggal aspun I de kadur ya madam DC ila pen I de kadur te isu tu teng pen I ngom ba kham tam hang tu hapdeng jong tu kentin bu tho tumhara nam kya hai te ka tu kentin nam hang tu ki tho du dak saw te ka pen mi sibun ki kalong suspicious na kani ka kentin hang ni ti nakaliang jongi ni condemn kum kini jat jing tho kum ka seng khnam ni yang hakata kanong rem ba kum kini ki kum di ban mi hadin habot te nang ni sekhmat lu ladangin yang I kinu ki bakta mat yong hi ka jai banriu tengin nang mi su hi benang trai benang penbet ya ki badai te hakabadi pada bat kini ki agency ki banabar jing sisang lamut ban phone ki ngala yo haru kontak nombor jong kiru ngalamut ban phone ki sate sport Delhi tambang ong apsuang an ya kenu sai DC ban nakaliang jong IDC katkum ke authority concern jong I naka share jong I ni DC ba ide ban khot sumon ni kine mdei ban ong ba supha tang jing tho ni nakaliang ka sengkhnam ni kerpat jur ya I DC ban burom ba in khot sumon ni kine bat ban phaweng no si sundon namar kat kum jing I ba kidon kat tu kat ni ki ba hi kilatar kini ki flex tingi kwa ba nakaliang jong sarkar lingba jong DC in khot sumon ni kine bat ban weng no snon ni kini ki flex bat ban create awareness ki ba in future kim dei show ban ne kum kini ki jai kintin tho de kintin ki ba ki su tho de kintin ki ba ki sertenat ban pule ndai kum kini kintin ki ba pen kumar kli ki brio tena kaliang jungi katahi ki bang ni don banong kalong ba IDC de ban sim swift respond ya kene ban khot sumon ki snan ban phaweng no snan ya kene la don kam ban instruct ya ka home police department ban weng ya kene ndai bangin le mangi la don kam ban instruct ban instruction ki ya ka home police department ban weng ya kene ka bakta mat yong kum kini ki flex kataru na kaliang jungi ila ban le ni I ya ka start jungi si kumnu in le kene tangba ngin ko asu ban I kene flex lada kendang don susu ang ni lada katukan ni singin pet lada kadang don hang ni lada kimpat weng te ya kata ngim la bakle munu balak ban weng kata te kin hab ban tibhi na kajing ya kundu jingi ba IDC mentan ila kersai ngangal akli I ngonga madam pilong aware ne ya kenika flex ke bal asar kulit kan ne na kaliang jingi ong bangim ngakhlem don sikip ya te IDC mentan idang tip bangi wan mangi bat ngipun I de kedur hadin bangi pun ida kedur te ikam sempang kai ikam sutu te mdei sempang long ikam sutu hadin bangi pun kamu ke jimpeng gini flex kam sim ladan kan no permission kam ni kam ai permission oi takadau ni song ban pha weng na kaliang jing DC ila ong ba ngin hajing sisang imut ban pha da jitho ning kong ila ong ni ban wara da jitho tangi ong pa so bangin pha jitho ngi kwa so ban wan ni kremat pi ban ai ga jitho le na kaliang jing sam kham ngim don problem ai ru am within 5 minutes ila wan ajing tho mo tambangi ngimpat kwa ban ajing tho I ngini kren sokam tu yo ila ban le te kata te ila ong hi nga o yangi mentan iong ba ngin sa sumon ki ong ngin sa pha jing tho ki tamba mentang ong sai sin ba mdei taman pha jing tho ki ban ong ki ban weng no sumon ki sini
semua ni naduk nabar tu nak kini flex dengan man kat komjektif jong apa kini ki agensi ke kini balik kini publicity am kim perkat ek sentiment jong ba namar last hak itu gisnem beladap kidon ki flex ki bawa ki bakum ba ngi ke tu bato tiger is back dari ngin ken mau borok ke tu tiger is back kini kalau tik kum ke tu tengi sutu ba kini ki agensi ki ba publicize kini ki kini ka kumi ni flex ni nam ta publicity te kim perkat ek sentiment jong nu state ki suwan ki sule ba kum tu kat komon joki ki suwa ba ki subyang ki wa ba ki pulut pisar kum sui tang hangi hang ni pada kum kata kamyat hangi hang ni kamyat ni hak sutu ek sentiment jong du pa ba ani ku kasi penar jong hang ni ba ngi long ki bru ku ba kum no bat hakata kor kum ki di banyat ndai pun suwan le untuk kat pemon kat kum gejingwat diktit jong agade ni dali te jingsang kum ngom tang lamut bon phone niki tamba nadu mesti sejang lamut bon phone niki tam ngong em ngadon kam sabani kundu bat ki haya authority jong state te takadang ngason hang ni bon kundu admin ye dc ngila woni krem tangi sutu ki paperwork ndai ki ba kloy ben le tam ta bat ban pha stay bat bakin wan sini ngi ai pore je dakum nuru apa ka artio la de pendap ikane ndai bakan tam ka artio lada ngim i bak krem urlong kini ke flex tangmut nak leng jongi ngila ban ngin pet ken ni hapon weng la tambah ngilak pensai pada hang ni talumut kam long su bak long krem akor kan yang selai ai prem nangin nak leng jongi